ai mynsiem, kan ai bor ïa kiwei pat ki constituency, khnang ba ngin ïoh ban rah ïa ka jingjop ha kane ka MDC election kaba wan. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Wan lang ïa ban clear ïa kane ka jaka haduh hato ha ngi ïeng. Kane ïa. Pyrta da ka sur kaba jam. Ba kumba ki la rai, kin ïeng skhem haduh kaba kut ba ngi lah ban wanrah shisha ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. To, ngin ap katba kine ïa hiar mo. Ïa, ïa. Ka vote hatnang ngin ai ha i Bah Don. Ka vote hatnang ngin ai ha i Bah Don. To ngin ïa pyrta lang mo. Kito ba don to ruh ngin ïa pyrta lang. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por. Bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien tame. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Dei kyrkhu ïa phi, iwei pa iwei, ap lang khyndiat, dei chairman in ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang rukom kaba itynnad. Kito ban ai khublei ïa ki riewryngbah, president jong ka seng, ïa ki riewryngbah, nongïalam jong ka party VPP, bad kumjuh ruh ïa kine ki candidate bad ka seng, wan dawa ïa ki jingïalang, kine ki jingïalang ïa ki Kong Karmila, ïa ki wan ïa dih sha ïa ki nongïalam, kine ki president, kine ki nong, ki rang. Ka